Pi ngila lupa ya kajeng ko ajeng kajeng kala. Mo. Kani kajeng job kajeng ke MDC. Mo, ka bangi job single largest kum ka party yang ni. Bat bangim dan kam ka support jeng no bangin penyak ka dis council. Kani hi ka penisha. But ngim artiin bah ka arpra ka Voice of the People Party kan capture ka. Ya ka sarkar. Namar balai Hajain Hills kanum long kum hakani ka MDC election. Fi Hajain Hills election emily kan pair nakani ka MDC election. But menta ki pai ba public piso tu kadang don hapring kata ka jing shifting kadang sa kani ka license namar ba ka kaput kadang hapring kita ki nganam ki ba kila mateng tang ba penjob MP ru ha ba kilek bani kandu iki emily ki ong khelek chu tu MP para fi te menta lada ki jet ya ka Voice of the People Party hakani ka MDC tile si namar ka jing long ka jing penhar kaput jing ki nong mikmat jing ka Hajain Hills ki emily ya ka kam ka bodu emily kinum le nang ta ki le bor ki berngem sibon ke ge te pai ba udang le si umpat not than ban mo ban ai kata ka jing kersan ban pau ya kata ka jing kersan yang ni kam ka party ka don nga suthu ka jing shifting ba khram ring ni suthu ba kam sim ju pai ba Hajain Hills ka kwa te na kata ka daw kam don than kanum don ka jing ni habangi ya ka ni ka result kum ba kalong manta te hagabudi baka performance ka jang party pan pingir wala da kan salu pai ba bape preventive ka bor jang MLA ka bor jang MDC ngin trei tangkat kum ka bor bala bah yangi Borders Council phiapan suthu ka ban ta ka jing ya ka bangi dei ban le ngin le ya ka bangi la ban le ngin le te phim la ban community pot bu MDC un trei ba trei MLA ya taru ngila de ban penchai tingangi ki pai ba kin pet yangi kum ni trei kat kum kata ka mang kamang jam ka bala mang nam ta ka district council but ya kata ka party kan le kan pentingna baik bangi la keluar pai ba haki mat jingkular ngin pendep lada kilong qualified ka criteria ka jingi ka song hakata kan lada kilong qualified amar ka don ka criteria ki don ki yardsticks ka bangi apply kumno ba phini ticket na ka party ka jingi te hangim don bathamai don barim te lada kilong qualified kat kum gani ka criteria ka bangi po desing pilaban yo tandi ba phinsi one mano nomar bangadi kortong ubangan job ngim consider ya ka winnability as a factor okay kata ka dekat nongrim ko jing na tara bangi I ticket ikibri don bong believe I ticket itu jom ngim consider ya ka winnability factor ni don la ka jong ka criteria but bun ki ba ong tu num jom de ki job mata ki ba bun ki ong ba nginum job ni I ticket ndai ni job amar ka don ka criteria ka bangi ni apply